jing susi kiwan happy ni ut ni nam ni ut ani wo me ani wo pa bale kum ne kaja ki jing tunju ki jing jen jar soba ya rab yang ah kin mau ko heb barit ban sai la ya ki om bet hukum oble la khang om de ya ki ken ban rung thang ba phi ki tre shi tom ki mi ka set ki mi ka snam phi pat ya ki ken mo to ai akor ba pha akor ba tam om de ken ban sai la ha ba ki snang ki khau ya phi na ma yo ya pa tang ha la ki kun ki ti jong phi sau đông cao bờ thề đây tăng như phai mây jing ikabashlei bahani kita say wada ding pen kyang reng ka ki o mat khang pen ban i MEI I PA kim ai lat ken khang ta la men sim ba suan shi sha ki da khang pa kin pen da pen biang shi sha ki da siang wada ki ki chat ki la mong so sat pen ban ki MEI I PA ki hun ya ga ta How did you find the energy, my mom, to do all the things you did? To be just not some counselor to me when I was a kid. หาเองเงินแชมหาเองเงินสนอจึงอีจงพีไม่ป้าหาเองเงินยอกัดป้าดันอิมหัสลาประเทศเงินใหญ่ประตอจึงอีจงพีก็ป้าก็ไม่นาดูดังคาพิรียังไงจึงปังชิต้มพีเป็ดยังไงเฮงอาสันกุมเนมันตาวันลายป้าเอ็มนันชูหากาประเทศงัสโนจึงมังหางามารวยกระคูกระโดก็ป้าก็ไม่บางงานใหญ่สันหาจึงติดเลยจึงจึงจ้างงานทอมนาพังบางงานใหญ่เดินเป็นซิมชินรังตัวไอเป็นซิมไม่ไปยังไงบางงานดังว่าบรรทุกชาพร้อมsau đông cao bờ thề đây tăng như phai mây jing ikabashlei bahani kita say wada ding pen kyang reng ka ki o mat khang pen ban i MEI I PA kim ai lat ken khang ta la men sim ba suan shi sha ki da khang pa kin pen da pen biang shi sha ki da siang wada ki chat ki la mong so sat pen ban ki MEI I PA ki hun ya ga ta jing sau đông cao bờ thề đây tăng như phai mây jing ikabashlei